Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uwe urang ba ula sya kemno haki pulit karibhoy district halor ka jingkno don kti banle bi ijot bunsin yala ka khun trai ka barang khandai snem ka karta ha ka wei ka shnong ka bahap hapo ka district lakum ba shisnem linter ei kadkum ka tulong khubor blayo lum laya thu ba ka te ka jingja kala pau perthei hadin baki bahayeng hasem kilayo sngowi ka jingkren khana jang ki brio halor ka jingkno le ben jong kupa ya ka te ka hebrit kaba penlong yaki ban khot bat ban kali pertho yaka bat kala phla yaka e ka kampo jat po rati kabala le da ute ukpa ubam don shu ka jinge tiplem bat ka min sim brio laya thu ru ba ka te ka hebrit ka badon sa laingot ki para ki badang rit kala hap ban pep school no shitengpor ban ri ban sumar yala ki para bat sa ringkat bat ute ukpa hadien baga kame kala e no iki shitengpor na kaliang ki bahayeng hasem kate ka hebrit kila let ban ujor no da ki ijahar hadien ka jing phla kate ka hebrit bad ki pulet karibhoy district ru klem da penslam kila let ban kemno ya ute ukpa bad ka jing to okit halor ka ni ka jingja karang yat shakmat